Bapila ko ada bapila wit yang dari ada pila wit ngampir namar licensing ada ong apo CEC mana fi wit yang pindor jisani asyo expel be nga mendongkam syukos umdongkam ban suspend expel be dari tang ni kawai ngadi ubri Aisyah ban nga keren hani kapor lamba jopi media hakerteng joni kisangut ki parlok ban nga long remote tang ni kawai nganum hun nganum pediang ada pim khot yang i mar khamat tok suspension ke syong api ada pisa ngala ban appeal nam ta ban reconsider ya kani ka suspension dara kadai on the suspension ru compare khot yang i ngini keren habasyat abasai berkum kirang ba ngini keren lang bala kadai banga ngabakla ngaong leba jofi media ngan pan map ngan dem ngan ngu ya kita ki brio bakwa ya kata nanga dari leba pibakla mapi compare ngan suong forgive and forget tadi kawai bar ka bakadu ko apan pau kabolong ka strong message ka bangajukuran po district council ngajukuran po state government bangan keren mentai la ka jong ka party pikam ba fide ka nong remblay pikam ba ka clean politics pikam ban wipe out your favoritism nepotism pikam ba fenu end up ya ka high level attitude nganong tani kawai God sees the truth but wait ita masuk apan pau hapakot nganong ayu mo ndai ngasusungulong lingo pat bakum ka party ka ba claim ba ka party jong pai ba voice of the people party amara kipor kibarang haswa election nganang dep ya ka ban keren ba di president boton borom jong ka VPP bangong tokot no si yang isangut ngini keren la ka di mentang inwan la ka di la syai inwan kawai kalong ba ngikwa ban pendep kiki bro namar ba nginum la asyu bangin compromise mo nginum la asyu bangin bangin nang do no ya kata kala klenti ban ai kejing kermen ya keja benrio ngim ku asyu ta keja pat keja pra mo ngikwa ban penkut ya kini kiki tenrei hati ki por kadi so election ti president brom yo ngam don por ngim don por tengong hnrei ladang idei hoi ka por ka lingkot ti por klampep kidi ki ba khamtam present batrai stam brokwi gari si janti angi i kata ngi suthu nrei pat ka bakham hakmat du ka bakham crowd du kadai kata ka bangin dia kendu la kadai tang sikentan ar kanta ka labiang tenrei kam semala ban long tiga pui adu put uba ngi du ngla shuap no ti kombai i Dr. Barskem beri spokesperson jongka VPP lapan pau bai ka kam jong ba dal bot sai karen ladap KMDC temu kadi gani ka bala pan pau bakila bu lupa ya kata ka rai kaslom bakin pat pan pau pas ba mayo ka kata pat election ada sim nunu ka action yang ti nrei ngapan pau pa kajing sulingo ka bakrau ka kendit hoi kila ai ka supos in writing ngarong ai in writing likum nu ki hun ken habang nadon bentalang ban pelong do long senam ya ka sing VPP ka beri ka voice of the people party kani kajing suspend ka jong ki license kada indirectly bakla be nga ndai tama ko pagin mau tani ko wi ba kumanga pagin mau bang ko banrung sa ka party ka banganum ko ban misyo stang na don ka daw ba mo ko makasong kha song don ka daw ba la dengan dia ne tho po yung mani ani dia bitho po ku du don ka daw ba ngi ha ban khlan tuat ka seng VP ru ndai hadu manta ngampat pediang hoi karai ka bagi simaki ka bagi ong baka no one is above the party tenrei ngapa asko manong tani ko wi hangala de party na kadi ka constitution na when it comes to an issue mo kajing tiplami ka kraw bunsha bane kata ka an ka busutho ka mga nong naktinong wi consciousness is far greater than the written law ngapa ko iban keren sibun kani nganang ko iban keren nganang puson manta nomor kadi ka voice of people ngam ko asu ban keren ei sepang jongki ngam ko ban keren ei sepang jonga dengan ko makeren tangki ki ban ajing sai ban bet tang yo to sembai ke jing sai sagi pa bakin dup sutu ma ka voice of the people party teninga sukhya man siam ki ba ye ki bathon ki ba layo e ka khat prasnem ka karta na po constituency ki jonga ki ba de po constituency ba bron chabar constituency ki bam paju kriya namar klayo ya ta jing it ba jing shanya
nanga konom ikhmat ban ngarung ngalayo ta kijing ibji sanya naki nakaway collection adu samtali collection bat MDC bat amalia ngalaya claim compromise yaki issue ngako ban ong yaki bakinum sudiaw mansiam wada ka party indirectly kala be nga Henry wala ngam yo su ban keren haga kerteng jong voice of the people party Henry nganang yai keren pat haga kerteng jong voice of the people bat ngadang perkhat manta ngadang puson ngatrai nganapan pendem dia ban puson manta kini ka por ka barang dei kini ka por ka bangitip kum kirsan kadang don na prengka period of Lent hadien jong ni ka pasca hadien jong ka jing mipat jong Jisu moka Easter kabanga lesingan sa one nasa kot ipi ki parok press bangan sakren once and for all.